Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Khasi Students Union Central Executive Committee ha ka khat pratri unok pra arajar huai kala rakhi kan mau buram ya ka lingkhu skiam ka ba prapui snem jong mulung soso tham ubalong uwei na ki mulung bakrau jong ka jai beriu khasi bat ubalong ru unong kersiu thia ya ka jai benriu ling ba ki jing tho ki bola penmi ha ki snem men bau dang em ha ka ni slapar thai ha ka ni sngi ki khot jong ki su Hapok jingalam jong Presiden Usamla Lambok Starwell Marngar kila lejbu sentiu hakmat udurmat jong umulung soso tham ubadan ha skul ba nihu ha kabala sakhilang daki dekhot jong unit paper kibadan hapok kasor Shillong bat haringkat kejingan lang jong Presiden Kalangren Youth Welfare Association uba biling do bat kiwe Don buram bani yakin mau nak kapor si kapor. Ya uni mulung balapan im ha kata kathok katar ha kapuli kadang le namanta ban im kaktin katheli ban im kari bat kajat ban riu nyau trap hi bro kawai. Ngasim kani kejingong habi ki kun samla hanga habi ba lengba jong ni umlung balprat lenti belamat lenti syakmat yangi bangidai bangiru ngidai ban tristam ban yele ban nangkiu syakmat sisu haga pulia kadang le haga thok katar kumbalamat lenti daun ni umlung ujongi ngampat idan wala bon kiri ustad hakan ke jog jongi menta naiban puai bat syakathong komum ni umlung jongi ulo tho gegi kot arteli ki paponam kata ka dui terakser hausnem khandai spa arfusan kawai bat kasngi bari munyau trap ha ka khandai spa lai pun riu lerang ambakla kini kikot kibaponam haduk menta badula penkala kasi ya bon ki piam ki pedri parang khatsau teli haktik por bad kabanengkong kadai ka phawaru isok ubri ubatristam haduk kata-kata harangkat berkejingduk hadin balaklat nok ba lewinot ya ka kam kawa utrang ban penim ka ribet kejat menriu kata kalong ba utok gikot ndrei mdan nong tet ulong komu nong krong uyat serom senang haman lagi tliu yeng ulit drong ulit terwa ye gikot uklam salia lada mdan nong tet ru ndrei yai minot badiai durut haduk kata tinganget ba mangiru hagani ka juk jongi menta nyemdai ban syong alhia ngidai ban minat kumno ban kentiu ya gari bat kejat meriu khamtam hakani ke juk start ke jongi ban penim ban kersiu thia ya ki wairu ki para ki jongi ki berangwan haki wai ki patang lani haki ba syadin ki jongi tang ini kentin kulai sejengu ulai ya danon kat bani wai pi wai gumbala keren mentan di bak bayang skam deng do ila batai bin pebin sapang
kata ka jing im ka jong u kata ka personal life ka jong u ka jing no senyang ka jong u ka jing ya kun ka jing ya lenti ka jong u hapadang gi syak ki batar ki mau jun thut bagi ki baro kumai ong ru ba habai pendon kam ya kata ka sap ka phong ka bai don wat apadang ka jing duna ha ka puli ka puthi hapadang ka jing ban jo ka jing dok ila penmi ya ki kot ban kanti ya ka riu ka jai ben riu ban im ban yo jakpo im ban si ban hab bali rung na koi ka thliwieng sha koi ka thliwieng tang ban la ban di ya kini ki kot ho ha ka por bai khlat ru im shem la khlat du kumutau he sai pan ne utau malik ne uiru hendrei ha ka por bai khlat ilong bai kum balong manga mapi ki bri ki bam bendadan dm hadu kata-kata hendrei pedang kita ki baro kami kata ka kentin ka bangiong im ka kerteng sa kanam bat ka jing im ba ka kerteng ka jong i hadu menta kadang im sa om tang hapo ke mensiam ni hapo ka cabi ka jong i hendrei hakikot kisla ki bangi puli naduna skul bat kumta terter kanam jong i ru ka yasa ha ka ba borok oi ka jek bendriu bat om tang ka jek bendriu kasi hendrei borok oi ka perthairu ka itu i kum uta pioneer ha ka kasi literature lani uta nong pra lenti ban kentiu ya ka thok katar ha ka tin kasi ka jek bendriu ka jungi ha ki por ki ba menshwa ha ka spasdem ka ba khat khandai bat kumjuru ha por badang sedang ka spasdem ka ba arpau kadang long ka ba sadin hadu kata-kata kata ki jingtip ki jingnang na ki wei pat ki perthai ni ki wei pat kiri na siliang duriau kidang suwan ban kesam ki surok ru 4 don pasor selong ru 4 don surok 4 don ni yei ban ginang sadin hadu kata-kata bat kan long ke ka long ke ka ba phla ni ba phla tam ha ka ba ngiui ba komuni uru krau umi ban kan long epi ba kan ki jingno senyang ka contributions jong melung susutham kam dade ye tang haban kentiu ye ka puli ka puthi hendrei nganong epi ba kumakyong haktin pareng kata ka standardized language ka kasi standard language 81 do mulung susotham borok ki jek bendriu ngidan ki tin tenat ki bapher lani ngi pet ki ni ki bangali ki dan hadu arpoi tli ki tin tenat lani ki dialects hendrei kadan kawai pada ka standardized bangali hakaba ya kata ka bangali ki kran hapo kolkata om ka bagi kran gini ki khar bangali yang ni po selong ka ba dei ka salhati tika jek bendriu ko jungi ru ngi pet ka tin tenat ka pher na kawai lani ngi pet hamolai ki dan la ka jong ka tin tenat ngi pet hamalki ki dan la ka jong ka tin tenat ngile ya jowai ki dan la ka jong ka tin tenat ngile ya posu tunga ki dan la ka jong ka tin tenat ngile chapo mokorwat ki dan la ka jong ka tin tenat lada ngile chapo nongpo ki dan la ka jong ka tin tenat lada ngi pash kinu ki snong ki thau bat ki than jong ka bri nyop tram ngini ba ki dan la ka jong ka tin tenat shalengam shawar ki dan la ki jong ki tin tenat na ko ki snong suwi ki snong ka pher ka jingbun ba jong ni ka tin tenat teng ka wara jing e ha ka jek bendriu ka jongi ha ka ba teng da kanu ka ketin ngin haban tho bentar da kanu ka ketin ngi haban kran ka adu kata-kata bat de gani ka pelong yang melung sustham ba mau uhap ban ula persang nakaliang ka jungu ban wan rakno da kata ka ka common language lene ta ka ketin ka ban long ka ketin ka ba paka ba baro kasi gila banyak kran banya sutu iwe hawat ki babun na kata ka standardized kasi language ula syem na ka ketin ka bagi kran hapo sora ka bagi snong tra ka jungu andre ka ju ka poru ula syem ru kitin tenat kumna jowai na po mo korwat bat kumta ter bat besut lang kraman kampen rus pa susu ya ka ketin kasi nomor kawai ketin tenat na kawai ketin tenat kidan lagi jong ki kentien balang ba ka jingwara ya kita kitin tenat ki bapher ka jek benriu ka jongi ka yo kata ka standardized language kata ka ketin ya kata ka ketin pedeng ka baru spa adu kata nganai nuksai pi para do para senam balada ususutham umle ya kan ketin tenat kamut kendang ka jing ba ka jongi banya stu banya keren ibe pe ki jek benriu naga kidan deki spa teli kitin tenat na kawai ka than chakawai ka than lading ipe ki au ki anggami ki tangkul ki dan la ka jong ka ketien ndrei namar ba ka tu ka jek benriu kamdan ususu tham ba ka tu ka por ki hap ban sushim no da ka ketien asamis ban boro na ka ketien asamis
ban penmi ya kata katin nagamis berbanyak keren para naga bamnya sutu lembang katin tenat ki haban keren no da kata ka kriol ka bangi ong katin paring kriol ka bagi maki gi khot ka nagamis ka bagi syukurap napo ka asamis mangi gajak bendring dan bok palat ba umi umulung sosotam jen lada umdan umulung sosotam kemun mangi ru tharai lada nong joai bot nong mo korbat kinya kendu kinam laksu banyak keren da kan diga standard Khasi language hendre kila ban haban keren no ban da ka asamis ne da ka bengali ne da ka english kibun kiri krau jong gajak bendring ki bala no senyang hakaliang ka thok katar hakaliang ka puli putih ni ai ka buram meru yaki hakum gani hakani ka sngi kum uba rabon sing kum juru h elias upadar sngi bat kum tater ter hendrei umulung susutam kum bala keren mener gi no keren u compare namar mau dan kata ka vision ka jingi jingai bala dengim dan kata ka tin pedeng ha pedeng jong gajak bendriu kamun gajak bendriu jungi ka sesem syamsitom bat ki tin kasi hiru kin sayap no ha pedeng ke jingi ki polo nadu kisnam ka khandai spa andro pau ter ter bandawa ban pendrung ya ka tin kasi hapo ke each schedule niui bakani ke jingi kun ha pedeng ke jingru spa halo kata-kata ka thok katar le literature tin kasi hadu mentaka sarkar India kampat itu ya ketin kasi bandrung ke each schedule ke gijing mentoi lada ketin kasi garung ke each schedule kan ya tu ap balada pilih gini competitive exams komeka IAS IPS ada pilih MCS but kini ki staff selection commission berkomta ter ki exam ki paper pinla banyale hak ketin kasi bat ngisu tu i ban keren ya ketin nangoi kalong ba adu kata-kata ban thok ketin nangoi kalong ba adu kata-kata de na kata kadau ba ka cek bendri ko jungi ka jinjar ha ban penmi ikini ki IAS officers kamde bengi bit kamde bengi jaitu ngisman ngistat nri nomor bengi haban thok ketin nangoi ka pendolat i babun ngut ki para khasi ki basta ki basyempang si syahadu kata-kata nomor ka jing yalenti ka jing puli ka jongaru ngakan ma mangajudan ki perlok jonga ki ba wan lagi than ki bakhamlong nong kondong abang ye song ye tho ye tar ge ngai begini gi brig bastat gi basyempang hadu kata-kata hendrei tang nakada ko jing jong ka ketin ka jinjar bha ye ki bakin clear ya kanu ke exam de lor kata nalor kita ki dan ski gi babon bha gi jing mentoi la karung hapok ki schedule ki jing yarap ki jing no senyang na sarkar pedeng kinwan merkum juru wan parliament ru ki MP su ki la ban keren dekat ketin kasi hendrei nadu kumbangal ong epi nadu bakas sedang ka kasi auto society hagi 1960s berkum juru kajing sedang jong ki isu ka kandai spa prapo kamtam hostem ka kandai spa prapuar ka ba ki isu po kajing alam jong i liet bansan sing nongbat kilapa da ka telegram sapo PV Narasim Harau bodi prime minister jong kri India mandawa badi thulo ega ketin kasi ban perung no apo ke each schedule hendrei kat adu mentaru impat simlai i kata ban ka dautan rai ngani thu epi perdo parsnam bakam dan kata ka political will lani dengan ong epi bakini ki politicians ki jongi kim don por ban yarap ban kenti ga jek mendriu kembali amulung sosotam hendrei ki perkhat bat tang dam ta ka jing to shiman ladingi compare ladingi nujor apa dengan jek mendriu ga jongi ngam syukwa ban kan tho gi nu jek mendriu nenga syukwa tang ban nujor ladingi nujor apa dengan jek mendriu ga jongi bagi jek mendriu bodoh ladingi kanya ga jingbun pat leni ka population ngidang bon mangi banyi gi bodoh ladingi pen hakaliang ka tho katar hakaliang ka literature kadang ruspa kasi literature banyak ka bodoh literature hendrei namar bagi jek mendriu bodoh nadu ki politicians ki MLAs ki MPs ki kundoyap ki dia kiru hakmat parlimen nak benta ban pendrung ya ketin bodoh ki schedule ka sarkar India kambansi ban pendrung ya ketin bodoh hapok ki schedule hendrei ke jek mendriu gujungi ga bakham hepan bat ka bakham ruspa susu hakaliang ka thok katar hakaba wat hadu ka Kolkata University kala itu nadu ki sistem khat khandai spa ru ketin gujungi kamrung ha ki schedule namar bakam don ka political will ngisui bagi suai tang kajing tho isuai tang kita gi resolution mereka semdan su kono bat ka kumhakum ni kesni ya ko bat kentu biang sesisen ya ka sarkar ba kadiban kamsim kia su hakaban ya kunteng ban yo ban pendrung ya ka tin kasi haki schedule khnang bakna wara jing meto sikadai ya ka cek mendri go jongi ba ya ka jela ka jongi hibur koi kari ulalit nok nangi handrai ngideben kenmau baki mati jongu kia empat hangi kalong ke step kawangi sudiau semperkat bangla dono yom ni guru krau handrai
ngi sokmen pat bagi kentien bo utho ki kentien bo kren ki persat nsim jak jingyat denti kum kajat penriu kham tam ka jingyat denti jong ki samla kini kisngi hamang akran ya kata haman kawai pakawai ka jingyat denti jong kaseng haki isu paper hapreng jing terha hapreng jing du jing kerman hapreng jing yakon paper hapreng jing tenju paper hanrai bun sien ki kentien jong bulung sutham ki long pat ki jing ai misim yangi kani kadai ka waipat ka penta ka bang sok ton bok hadu kata habang yo ye ki long shwa ki man shwa ki balong ki nong prat lenti ki nong lam lenti la ka long hakanu bentaru ka balong si penta ka jing kersiu bat ka jing ye pen im ya kari ba ka jat pen ru ba koi kum unong tho bat kum unong hikai umulung sutham ula persang yak ek bahatam benok senyang ya kari baka jat penriu bro kawai bat ki kam go jong u hak menor le se kimpat itu handa ya kamantang iso tu bagi long ki bakodor hadu kata kadai kani ka penta ka bangi hap perkhat kum ki samla kham tam ngi ki long manta lada ngin syukur mau ngin super tu jak jingno senyang cukiru kraw ki balej aswa jongi ladi ngin kut jumut bat ngin bu ka jingkeli ladi ka epat bangi hapen pensa nam ban bale nam tagari ba kajat penriu ro koi kum kajat penriu ngim semladuk ngim semlakerdu kum kinong yalam ki balej aswa jongi nget bakani kepateng kanang yaisai ya kum kita kinong yalam ya kum kini kiru kraw bat habangi yang hasanda jong ne mot jong bulung sotham kapan kan mau kapan palang sya kawai pat ka perkat ka perdan bat kata galong ladang idon hakanunu ka jeli hakanunu kam bangi trai hakanu ka benta ka bangile hak imlang ka salang ngile ban perkat ngile ki batam khamtam kumdo men perkat ban sandor ban penok senyang ya kari bakajat benru bakoi kadang dai ki jat benru badang ret habaro ki liang ngidang don kam ban yakiu ngidang don kam pan klan bat de lang ba kum kini kiru kraw bila prat nanti yangi iwai pu wai ka jolong kum ka jing kersiung bat ka jing kentu yangi lang baro ba kumnu ya ka bangin sandor ngin thau thamai yene ka pateng jungi ba ka jat pendu kan bat ka jat pendu kan ne ikan ti jumbulung sos tham ka menor ki jupen sngu ya ka jat pendu ki don ki boong ki de kentin kan jam daw handai kum ba karan kinong karan sakmat samla pan sai dapat kan mau kam dei ba kuran jing jamda hundai ukuran lupa yak ai ke basalong ke basaman lada mengi ki long mata ngimlong ki papet ngor ngimlong ki bahusiar bat ngimlong ki nong kum kita ki banyada ya keri bekejat benriu kan wan ji akum kata kanem sniu lada ngi ki samla ki long mata ngim syem ya kata ka jingri kli ke pura kunu par panba kun purandor ya keri bekejat benriu bro kawai karpang ki samla ki kinunglam jo kaseng kumjuru yaki perdo persnam hakeleng jenu perinyo terap kani ka step ka mamta ni pha ya ka kerwo sei wai pu wai ki khot jong jaj penriu ka por ka ya ka dawa yangi ya ka bangin thau thamai har kom perkhat pedan ke jungi bangin pet ke i jingjia ke jinglong jingman ha ka jaj penriu ke jungi lada ngim syem haladi jingkit kli lada ngim syem ngim tenrong haladi ha ki terpeng ke jungi kam ka por kan sapoi pa ka jaj penriu kan cusak tangi khana puriskam pakajat benriu khasi hak menor kalong kumta bat kumta hanrai kum kita ki ibro kinaman jilong kat bagi samla ki khot ng jat benriu gidang don ya ta ka jingrit klik papura ban sim ya la jong ka benta bangin don ya ka thong ka jongi bangin ya kon persya ya kinu jinge ki persang ban lang shop ban persang pan pencak klep ya ki riti ki dustur ya ka ktien ka kthelit ka jongi hanrai ngi sim bangin pen ringiu pen daw yang penyang kita bagi long ki syap papura jong gari bekejat penriu bakoi ke jengjat dan tiba per kum kaseng abi kandu ki bon ki jing tenju ki haru kam teng habang ki perkhat sanu ngin poi bat syai kalenti kan jalam ha jengjat dan ti ju kaseng handai ngi so thu sai bagi ta ke jingye jing tenju jongi barbor habang ngi pusan bat pet ye ki kentien jumbulung so tham ki don pat ki dak prut dan ti bangin ya jam sakmat
kunu ban yakon ni ki isu repair jong gari bakajat pendril bakawai hagri singi nganam sem subun ni kapor hagri singi don subun ba jing terha jing tenju jing penting jing pensmet ye dikot repair ye dikot jong kajat pendril kumjuru khamtam ye dikot jong kaseng hai benta repair hari ngakwa ban ong tang kini kawai ki plan duman ki ko tanpan ki kendang ko ki namla pan penkernga ye kam sim ba senrang jong ki samla jong kajat pendril kawai habangi seperkran ye kata ka penta kalong ngapersang ban pulih ban puson ye kintin jong bulung sustam ki jukha bun ki jing perkhat ki bakrau bat kita jing perkhat ki bakrau ki long ka jingilam lenti yengi kuno bangin sandor kuno mi khun nam ta kari bakajat pendreu ro kowai ngai skam bakani ka step pamanta kani ka step ka bakersi ulang yengi iwe puai kham tam ki nungilam juga seng yengin perkhat bangin sandor lara gandai yengi benno senyang da kuno lentiru eno senyang lang ba kata kapenta ka bakrau tam pangi khmi lenti bakajat pendreu kan bakan sa kermen skam bakani klub mat kani ka step omtang ka perkan mau ka kersiu tia yengi bedon hai ka caka rekin kersiu tia ya kari bakajat pendreu kowai ngin nyo tang ikum kini kiriu khra bolano senyang sibun ya kari bakajat pendreu ha usop ka thok katar handrai ngi ben kan mauru bakajat pendreu jongi kadang don kam ya sibun ki samla ki khrau perkhat ki benok senyang ya kari bakajat pendreu kowai ngidon sibun ba kinong ilambak ki bak kham sempang ki bak khrau wa kadi ka juk ke jongi hari teng ka don jing ngoram babun sin ka perkhat perdan kala khlek khaulang ba kam don su katang ka jing puson ka banala kunu bantai kunu benok senyang ya kari bakajat pendreu kowai ngin man than kum ki nong ilam bat kum khot joka seng hagi benta pa fer ngin persang ngin kentiu ngin petin lenti ngin ya ai mensiam le jong ki pondok parasnam ya kaba inang la ban peni bakajat pendreu jungi kan jam sakmat kan kiu soprang hakil yang baro ublai trai kan rat nang kerku gerdo yengi wai pi wai kenang bangi nang la ya banyo ya kamet kabasat baklan ki jengmut jeng perkhat ki baklan ki jungi wat preng ta jinge jitunju jinge lenti kum kajat pendreu handrai kita baro kinam ne islam hak jinge lenti hari tang ki long tang sebentar ki jeng prang bat ki jing hikai yengi kumnu penskam kumnu penang penjanai bajaba ngila yak bantai khamba ya kari bakajat pendreu kowai mat chofrang klur kari slam ka KSU ka kerteng sa kanam jong umulung susutham kublai subun si hajar ngu ublai khulangi bro